Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Kayeng Kashuri Meghalaya High Court lingba u Justice W Lingdo haga khatlai turik ujiliu kalapan mi hukum ban Aipor riu Taiew ya ka Sorkar jila marka Harijan Panchayat Committee HPC. Haga hukum jengka Iing Kashuri ula ong kinong isat an ba mi khmat ya baro aliang mamla kila ai jing tho lang ba ka jing ya kren pynbeit ya gani ka kam kadang ya hapleng ki aliang mamla haga badon kam ban Aipor khniyat khnsot namala da ka jing pynbeit ka seiso kani ka kam mukot juma kan om dan jing mutsyu lakar pat ban Aipor san riu Taiew bo ban Bishar biang ya kani ka kam hadien kata ka Iing Kashuri Meghalaya High Court kala Aipor riu Taiew ya ka Sorkar jila marka Harijan Panchayat Committee HPC bakin pynbeit ya ka kam basa teng ka dei ba ka jing penkendria ya ki lais pa sa pu artli ki long Iing na them motor them yo maulong ha ka hukum bala penmi da u Justice W Dingdo ha ka khalai trik jiliu laong kinong insat an ba mi khmat ya baro aliang mamla kila ai jing tho lang ba ka jing ya kren pynbeit ya ka kam kadang ya hapreng ki aliang mamla ha ka badan kam ban Aipor khniyat khnson namala da ka jing pynbeit ka seiso ka kam mukot duma kan omdan jingmut shu lakar pat ban Aipor san riu Taiew bo ban Bishar biang ya ka kam hadien kata ha ka life hui trik jimmang ka HPC kalapan por arbnai ban thong yo president bathamai ban pynbeteng ya ka jing ya kren bat ka Sorkar jilla halor ka jing penkendria ya ki long Iing Secretary ke HPC Gurjit Singh ha ke Shithi balapha shu sembut menteri rong ba ke jilla ba preston tin song ha lai pui trik jimang ulaong ngala tho ban kerpat ya ke jing pen ria shwa ya ke jingelang barabu ha ke new trik ujili baya dei bat ke jing shong snong jong ha Harijan colony bara bazar shilong